Peralok Hadien Uway niki Rangbah ubalik ban thep atau snem ulakit ya kasyap jangaway ka party ka baikon ya kene ka MP election Jong ni snem uba mynta baru boleh irung sundan handuk ke jaka thep ban kit yau ni Prah ban rei sakaway pat ka jingja ka ba ngimtip lesti nakai ka daw bagibu ikini ka Lama ngala si suba ba kani ke ka Lama jong ka way niki political party ki bayakun ya kene ka election MP mtaw snem bat nga bu hap deng jong phi ki para subscriber ki viewer ya ka ba phin comment ka Lama jong nu kani ka ba tho ya kene ke jing tho lesti gini de gi jing ja ki bang ngim sngo tenat ban yo I bat ngim kwa hiru bakin ja kum gini gi jing ja kam tam haka election manamar bakum kini ge ai bunstien ki jumi ki jing huri hura ki jing kelumar ki jing bom sngo tenat dikum tangi ngej bakum kini gi jing ja kinom jashu nang ni sakmat khnang bagai jing thabot kalong ba ya ben